Try ba kin. Ini na vlog ngai ne. To, mynta sa leh ini actress. Ngi don hangne hapoh Laitlum. Actress dei iba mut ap blang, peit ni blang wan sa i. Peit, peit. Shana jingtei ma phi bam. Ani. Ba briew ne sniew dur leh pyni to bniat me, me ju shoot ne em. Pyni ne te me. Bniat ka video kam dei shaphang ka kshaid. Ka dei shaphang jong ki actor bad actress. Nga wan shane bad u paralok, nga shu wan peit kai ba ki ïa shoot music video. Te nga sa pyni ïa phi mano actress bad mano actor. Mo. Lai sdang ïa shoot mynta. Ni ki paralok ki ïa bun bha. Te ngan pyni ïa phi actress dei mano. Ni ki actor ba ki nang shoot. Ki dei tei. Itu dei Sherlyn. Iwei dei Kit. Ba ngi ju khot ïa u. La biang. Broi. Dei group jong Boit Maram dei kine. Kumno? Phi dei fan em jong itei actress? Dei. Phi pat? Wan ne kan? Phi dei fan em ïa itei actress te ba ak tei? Sherlyn. Dei. Phi ju peit em ïa ka music video jong i pat? Peit, itynnad. Wan put ïa kine ki nong shoot music video ïa shong na ka bike. Peit. Actress bad actor ki shong na ka bike. Ki bodyguard. Shu ïa bud na ka bike. Hei driver, wan kren pun perbanyak kali. Wan pa tu, na tu. Wan sina. Ini actress dei iba mut ap blang, peit ni blang wan sa i. Peit, peit. Ti actor. Wan sini wan. Wan sini peit. Yo. Yo, bro. Oh, wala. Te une u actor sngi ba ak ïa kane ka music video mynta. U actor dei u nongrwai ruh. Peit. U ba ngi ju khot ïa da u. Broiler. Broiler ni. Dei broiler tang broi. Broi ngi khot, broiler ngi khot, kit ngi khot. Siar ngi khot ïa uni. Khot bun jait kan. Don bun jait ni u kyrteng sngi. U paralok sngi ba ak mynta. Te ngan pyni ïa phi actress jong u. Te phi sngew kumno phi wan shoot music video bad ki, ni ki Boit Maram? Sngewtynnat, sngewshongshit ma. Namar ka kine bapli ka dang dei ka sien ba nyngkong ma. Ba nyngkong trai ba kin. Ini na vlog ngai ne. To, mynta sa leh ini actress. Ngi don hangne hapoh Laitlum. Baroh baroh sa ïa peit, sa ïa kyrshan ïa kane ka jingrwai kyrteng kumno? Ha? Oh, Red Rose, yes. Tang ba nga phong da. Ïa sa dei ini hi Red Rose, tang ba i phong pat. The White Rose. White Rose mynta. Ka jaka jingtynnat ma, pyni phi sa baroh. Tang ngan aiti noh ha trai. Actress ngi kret tang ban introduce ïa lade. Te sa ïa peit phi. Ïa kane ka music video ba kyrteng Red Rose. Ei, me ba briew ne sniew dur leh pyni to bniat me, me ju shoot ne em. Pyni ne te me. Bniat jong me. Ah, ka sniew dur te. Oh, to. Oh, handsome. Handsome. Eh, actress, phi dei nongdie jingdie ne? Peit kane ka dukan jong i, la don ba kwah kane ka lynti ba leit sha Laitlum. Business. Katno, katno tu, shi katto? 10 ma, mat hi ma, die hi, mat hi, sha ma. Die hi, mat hi. Die hi ma. Shana jingtei ma, phi bam. Ani. Haba kumne khot na umno. Isynei bapli ani. Te actress khlem bam baroh shi sngi. Ïoh bam tang ni u shana. Sumtan bro, kane ruh bro. ले लो ना, 10 रुपया ही दो। अरे, 10। ए भैया, फूल 5 टका, ले लो ना भैया, ले लो। Peit katba ki dang ïa pynkhreh. Dei ne katba ki dang pynkhreh ïa ini paralok. Oh ïa actress ba Indi Syntiew ne. Ban wan thied une u actor jong ngi.